Ka ïing jong u kpa im Kawangbor Syiemiong, Syiem ka Hima Dongbor Sohphoh, kynthup ïa ki bahaïing, ki hynmen ki para, ki kiaw ki kthaw, ki kynum bad kiwei kiwei kiba dang don jingïadei ïa utei u syiem. Ki la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur hadien ba ki briew kiba la kah dur khmat ki la leit ban syntiat ïa ka ïing sah jong u arsien arwat. Nyngkong ki la leit syntiat ha ka 26 tarik u Nailar 2024, ha kaba ki arngut ki briew kiba la kah dur khmat bad kiba la kieng da ki suloi ki la leit ban ïeng hajan ïing jong u. Shuh shuh ha ka 3 tarik mynta u bnai ruh la suba ruh ba ki lah ban dei ki juh ki briew ki la leit ban syntiat biang. Ki bahaïing ki la ïathuh ba ka jingjia ha ka 3 tarik ka dei kaba la jia ha ka por kumba 5 baje eiei janmiet, ha kaba ha katei ka sngi uwei na ki samla shnong ruh u la ïohi ïa kita ki briew. Hynrei haba u la pyrshang ban bud dien ruh um nud, namar u don marwei bad kita ki briew ruh ki la phet noh bak sha khlaw. No. Ha ka sngi 26 tarik am wan ïa. Ïa tu tu kaba. Red. Wan tau tu ïa red. Wen. We wa wan tai jaka ba. Trei. We hangne. Ne ha ne u. Ne prestige ne. Kata ha 26. 26. To por 3 baje pat. Oh, 3 tarik pat. 3 tarik tu u shu wan ïa hangne tang u hynrei. U shu tap khmat kumto hynrei u wan ïa peit kumto. Bad ka don ka khynnah kaba u wan ka ki clinic jaiñ, clinic jaiñ. Hynrei ka sa ïohi ïa uta u briew ba ïa hangne hynrei. Ka la leit khut uta u ba shong hangne shong dukan hangne. Hynrei khlem ïohi shuh hynrei ïohi tang ki briew kiba shu mareh. Sha. Ïa nangne mareh sha ti sha. Ba khlaw. Ki don arngut mo ka mut. Ki don arngut haba ka jong i hynrei i tang arngut. U ïa hangne te wan tang marwei tang ba shu wan ïa, i tang ba mareh te ki mareh arngut te. Em ka jingmut jong ngi ka long ba namar ba na ka liang jong ngi ki bahaïing sem jong Bah Kawangbor Syiemiong. Halor katu ka jingjia kaba la jia ha ka na ka liang jong ki kur bad ki khun hangne ha Nongkhlaw. Te ngi dap da ka jingsngewkhia. Namar ba ki don ki briew kiba shu wan ïeng hajan ïing jong u hangto hajan ïing mane Balang U Blei hangne Nongkhlaw. Te ngi dap da ka jingsngewkyndit namar ba ki briew kiba wan ha kita ki ar sngi ki tap da ka jaiñ ka dur khmat ngi ithuh. Te na ka liang jong ngi ngi sngewsyier bad namar ba ngim tip ïa ka daw te ngi kylli ïa u Bah Kawangbor ba kaei ka daw kaba don kum kane ka jingjia. Te hynrei na ka liang jong u ruh um don jingtip ei ei bad u sngewlyngngoh ïa kata ba namar kam don kano kano ka daw bad no bad no. Te namar kata na ka liang jong ngi ki bahaïing sem ngi la kylli bad ngi la tbit bha ïa u. Te hynrei u ong ba kam don kano kano ka daw bad no bad no. Te haba ngi dap da ka jingsngewkhia mynsiem. Te mynta ka sngi ka 7 tarik jong u bnai ba khyndai 2024 ngi la shong ïakynduh lang kumne ban kyrpad ïa kine ki briew. Lada ki don kano kano ka kam, lehse ka lah ban long ba um lah shuh ban ïa pynbeit lane ban ïa sngewthuh jingmut bad u. Te na ka liang jong ngi ki khun bad na ka liang jong ki kur ruh ki kwah ban khot ïa kine ki briew ba kin sngewbha ban ïa wan ban ïa sngewthuh lang bad ngi ruh khnang ba kane ka kam kan bha. Namar ïoh kan jia kano kano hadien habud te ka jingkyrpad jong ngi ka long ba lada long kaba lah da ka burom eh ngi kyrpad ïa ki ba kin sngewbha ban wan bad ngi ruh ba ngin ïa pynbeit lang bad ngi ba ki bahaïing sem na ka bynta kane ka kam. Ngi don da kata ka jingmut ba ngin ïa sngewthuh lang kein bad ngi bahaïing sem. To namar ha ka 26 tarik ha ka por janmiet kumtu ha ki 5 baje san tam em tu. Te ki la don ki briew kiba wan ïeng hangtu hajan ïing mane Balang U Blei kaba dei hajan ïing jong u. Te ki don ki khynnah kiba ïohi te ki la ïathuh ïa kata. Bad kumjuh ruh ha ka 3 tarik jong une u bnai ba khyndai kajuh ka jingjia ka jia kumta te na ka liang jong ngi kum ki bahaïing sem ngi dap da ka jinglyngngoh. Te namar kata ha kane ka sngi kaba mynta ngi pynlong ka jingïakynduh lang ban ïa pyrkhat na bynta kane ka kam. Mynta ha kane 3 tarik por ki wan, por katno baje ki wan, bad don em ba la ba i? Ha kane ka 3 tarik ruh ka kumta hi ha ka por janmiet Bad ki don ki khynnah kiba ïohi, ki khun, bad ki la ïathuh ïa kata ba ki don biang kijuh ki briew kumtu kumba la jia ha katu ka 26 tarik. Arngut. Ha. Kiba kieng suloi. Ha, kiba tap dur khmat. Suloi ruh. Suloi ruh.